uba renik ton lingdo tongkar ubari umali ka Hill State People Democratic Party HSPDP na mau korwat hadian ke jinon lang bat ka Regional Democratic Alliance ke belah thau da artli kiseng san partai kata ka United Democratic Party bat ka Hill State People Democratic Party mentau don ye ka jingtrang ban pen ulong ye jong nuot ban pen klan ye ka sensyar ka khadar jong ka jai ban riau da ka bat donno tang ka wei ka seng ulum habai kren bat barinik ulai thu ba ka jingbu kertong jong ka HSPDP ha mau korwat kala bandai nomor bo klamla ban ai ka jubab ka basai nomor bo dan ka jingkwa ban pen klan no tang ya ka wei ka party rulum ban pen ulong ye kata ka jingnut ki pai ba ban pen klan ye ka sensyar ka khada nomor ba hau ka jai ban riau kanwan hakmat bat ka party kanwan hadian kumbangi ong ba ngin pen klan ye kwa pen klan no tang ka wei ka party rulum te ngan nom kwa banjer ka ting specifically ki pai ba ki tip bahai kata ka ei ka bala ban long ka ei ka parti ka bala ban long ban pen khlai ni don kam ka parti ka ba ki paj ba ki priang khnang ban la pen khlai ka kata ka ri ka jing sku thu ka chunga te dak ba ong gumta kamut ban ong bang sngo persya ka HSP la ne ka PDF la ne ka no parti hendrei kamtam ka parti HSP le ngada sngu adu kata ha ka ba ngalayo ban sedang ku memel na ka ne ka parti ngalayo ka tiket banile election arjar khapra nagane parti berngala job tinggal sungu adu tatai parti berngala persang ru ban syakri ban ai ka jing syakri ka bahatam hagane jinglong MLA jonga menta saus nem siteng ngila persang ban ai ka jing syakri ka bahatam ya ka parti ha ki position ka fair ka bangala bat ha ka parti bat kumjuru hak Bangladon hak sorkar hak negeri Trelang ngila persang banya Trelang rekat-rekat dak kejing sutu jembut berkino ilam parti hak bangasngo bangidon kejing dei ke pesotanar hado kata-kata te dei na kata-kadau hak ba aku abad ong balada ka dei nga ban melek syuk na parti HSP kuma ka parti kala declare tiket dawai kam dei bangidon ka jing sutu jembut ko baklah handai gari tang ka wei kejing syai ka bang akwa ya phi pin sutu berkata kalong ba ngidon kene kejing kwa ban pen klan no ka parti rulum ban pen klan ye ka sensyare ka kadar jong ka jaj ben riu ha ka state mekalaya kata ka de ka bangi kwa bangi angnut ban pen klan ya ka sensyare ka kadar ha ka jaj ben riu jongi ha ka de ka state mekalaya bat ngidon kata ka ji ba dei tang lada ngila pen klan no tang ka parti rulum ngila ban pen urlong kata ka ji angnut jong ki pajba ban pen klan ye ka sensyare ka kadar ha ka state jongi leng ba kini parti rulum tadi tang kata bat nga pa ban ong ba ngidon kata ka jingyo kata ka jingkir kle bal dolong kebala ngidoi ba ka jaj ben rujungi kan klan hak sensyar ka kadar tadi tang kata la ka don ka jingir sutu jemut bado-bado ngasngau ban kerpat bagi nom sngawi ya ki paj ba baro la da jia bagi ya per jemut hang ne khendiat hak ba hak rekom perkhat don ki ba perkhat ba ka parti kalong number 1 ka jaj ben riu kalong number 2 ridon ki ba perkhat kumba perkhat mengaru baka jaj benriu kalong number 1 ka parti kalong number 2 dikata kari haka hala ka jong sutu nga respect ke sutu jiki weiru dikata kari sutu jongi haka bangin pek kanu ke interest kanu ka lar klenti ke bangila berkam sakri kambah ya ki pajba ngila berkam sakri kambah ka riba ke jaj benriu asu kata kalong ka berkam haduk kata-kata na kapta jongi haka bangidon haka ni ka kam sakri pajba ke Mungkin orang ni pihak long suka diri jangka hati. Kalau ada yang kejino mesti usah lebih. Ai ki pajba kitsa yoi kitsa tip akapor ko biang ngam kwa ban ong ai halor kane ki pajba kitsa tip akapor ko biang ya kata ki speculation ki yaj ba ya kata ki perkhat barla da baro ka ngasu kirman ba ka speculation ju ki breu ki pet ya ka ba dei te ngait ba kanong kababaha kata ka jing pet lem ju ki we te kirman ba ka ai baro kanong kababaha kanong kabir ko biang ya ki ba ngin ya syakri ya kari ba ka jaj bandriu lang ba ki politika parti ki bangi don da kata ka musim jo ka jigir kle baro pi chi sha ngatarai ngim don daw ban blem nya no ya no mangaro ngam don daw e ban blem nya no ya no kino yalam ka parti nga e nya borom ki yelong parlok palat te ngam sudon kado daw ban blem ka sulong ba hakane ka discussion jong kajing pen klan ya ka parti rulum ka bagi judon na ka por nado bagi form ya ka RDA
But Dr. Don kebangi slok barabor lenter kalong bangi kwa banyu i ba ka parti rulum kan klan biang sa sisin ka state Mekhalaya jongi. But ka jing yu i jongi ka bangi ju debate na ka por kalong ba langi yala ke jogo parti rulum. Handrei ban pan klan jisai ka parti rulum de ban mi no tang ka parti rulum ka ba klan. Te kari kata ka debate ka baju yaj bah ki don ka tukane ki paranong yalam parti rulum ki baong ba em de ban pan klan la ka jong ka parti handrei ki don pede ki ba bon ki ba kam tam ki samla ki ba kam nang kam start ki yo i ka jing sisha bal ring ki kwa sisha ban klan parti rulum de ban pan klan no tang ka ka parti bad de tang hang tai ka bangila ban kpi lenti ba ka parti rulum ka diop ne lam ya ka jing sensar ha ka state Mekhalaya jongi bad ba kan job bon ro ki male lada ki ba ki yoi baka babha plan no tang kawi parti rulum kata ka di discussion ni ka bangi discuss man kapor padle se kala bandon ke jing skotho na ki nong yalam ni parti na mar banganga de u secretary jong ka RDA kitip bahai ka ni ka agenda ka bangi judon bah ka discussion ni ka bangi kwa plan no tang kawi ka parti ti ole se ka di kata ka daw ka bapenlong ya ka parti ban perkhat bat ka dondo ke siang ta hak bawat ngaru nalajong habang e kendu presiden ngam simlala ban ai ka rai ka basai na mar ngong bet bangi don bha ka ni jingkwa ban klan ya ka parti rulum bat long ka bala klan tang ko ka parti ti on se de kata ka daw ko penlong ka parti ban sim ke ni ka senjam